Nga pdiang sngewbha ïa phi ha kane ka channel Football Khasi. Paralok, phi tip ne em jia aïu ha ka English Premier League ha ka samoi 2003 2004? Kumba ngi tip ba ka English Premier League ka don bun bha ki club kiba khlaiñ bor bha ha ka pyrthei baroh kawei. Ha ki por kiba mynshuwa ka English Premier League ka dei kawei ka league kaba shongshit bha haduh katta katta. Lada phi rem kawei ne ar tylli ki jingïalehkai, ki club baroh ki la duh jingkyrmen ban ïoh rah ïa ka Premier League title. Hynrei don kawei ka club ba la coach da u Arsene Wenger, ym don mano mano ba lah ban pynliem ïa kane ka club ha ka season 2003 2004. Kumba ngi tip baroh, kane ka club ka dei ka Arsenal. Ïa ka Arsenal la ïalam da u coach Arsene Wenger naduh u snem 1996 haduh 2018. Bad ha ka samoi 2003 2004 u la ïalam ïa ka Arsenal ban ïoh khur ïa ka English Premier League title. Ha baroh ki 38 tylli ki jingïalehkai, ka Arsenal kam shym la shah rem wat tang shisien ruh. Ka Arsenal ka la jop haduh 26 tylli ki game bad ka la ïakhaid 12 tylli ki jingïalehkai. Ha kane ka samoi ka Arsenal ka la ïoh ban thaw ïa ka record ha ka English Premier League. Bad ka long kaba eh haduh katta katta ïa kiwei ki club ban pynkheiñ ïa kane ka record ba la bat da ka Arsenal. Wat ki club kiba heh kum ka Manchester United, ka Chelsea, ka Manchester City kim lah ban pynkheiñ ïa kane ka record. Ïa ka Arsenal ha ka samoi 2003 2004 ki paidbah baroh ki la khot ïa ka ka Invincible. Namar ym don mano mano ba lah ban pynliem ïa ka Arsenal. Kane ka jingjop ka Arsenal ha ka samoi 2003 2004 ka long kaba kyrpang haduh katta katta. Kumta ka English Premier League ka la ai ïa ka Arsenal da ka Golden Trophy lane ka trophy rong ksiar. Ha kane ka samoi ka Arsenal ka la ïoh ban khur haduh 90 point bad ka la tam ïa ka Chelsea 11 point kaba wan ha ka kyrdan kaba ar. Hato don em ki club kiba lah ban pynkheiñ ïa kane ka record ba la bat da ka Arsenal ha ka samoi 2003 2004? Bad ka club aïu kaba khlaiñ bor ha ka English Premier League kaba lah ban pynkheiñ ïa kane ka record? Ha ka jingpeit ka jong nga ka la ïa jynjar bha ïa ki club ba mynta ban pynkheiñ ïa kane ka record ba la bat da ka Arsenal. Sa comment hapoh comment section mano ba lah ban pynkheiñ ïa kane ka record ba la bat da ka Arsenal. Tang katne ka video kaba mynta ka sngi, ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka video. Sngewbha like bad subscribe. Khublei shibun.